kata ka seng kaba la kular ïa u paidbah jong ka ri India ba kan pynlong ïa ka ri India kawei ka ri, kawei ka ktien, kawei ka niam, kawei ka culture, ka ïaid ha kata ka lynti. Ka dei ka kamram jong ngi ban pynkhlaiñ ïa lade ban ong em, ngin ym pdiang da lei lei ruh em ïa kaba kum kata. Ngi dei ban long ka jaitbynriew kaba khlaiñ. Ngim dei ban shu long ki ñiangkohnguh kumba long kine ki sorkar jylla ki jong ngi. Kaei kaba jia haba ki wan ki jingbthah kiba pher bapher na ka sorkar India, ngi lap ba hangne hangi shu hooid beit kat kaba wan na Delhi ki bthah ba dei ban pyntreikam noh ïa ka CUET, CUET, kato ka entrance exam ban ïoh ban nang police. Shane hooid biang, haduh mynta ki khynnah jong ngi haba leit thoh test shabar ka jylla, don ki bym ïoh jaka ruh haba ki leit shabar. Kam don kaei kaei ka jingpyrkhat ban ïada ïa ki briew ki jong ngi. Dang ha kine ki khyndiat sngi ka don ka jingïakhun exam hangtai hapoh NEIGRIHMS. La ai kita ki center shabar jong ka jylla. Bun ki khynnah ki jong ngi ki bym lap ruh wat tang ïa kita ki center. Namar la shu kohnguh beit. Ngi donkam ban ïoh ïa ki nongïalam kiba nud ban ong ïa ka sorkar India em, kane ka ktah ïa ngi, ngim lah ban pdiang. Namar ngi don la ka jong ka rukom im, ngi don la ka jong ka pyrkhat ba ngi don ïa ka hok ka jong ngi ba ngin ïoh ïa kane ka hok. Ko ki paidbah, ka thma ngan ong nangne shakhmat kam dei ka thma kaba jem, hynrei kan dei ka thma kaba jur. Namar ngi hap ban ïeng pyrshah ïa kine ki policy dombor ñiambor jong ka sorkar India kumba ka long ha kine ki kynti, ha kine ki por kiba mynta. Ko ki paidbah ba ïeit, namar kata ka thma kan dang snang, ka thma kan dang jur nangne shakhmat. Hynrei kum ki nongïalam jong ka Voice of the People Party, kaei kaba ngi don ban ong, ngin ym kynran dien da lei lei ruh em, bad ngi donkam ïa u paidbah ba un don ha syndah bad hadien jong ngi ba ngin tur ha ka jingïaleh ka jong ngi. Lada ka donkam ban ïakhih biang kumba ngi ïakhih ha ka por ba ngin ïoh ïa ka jylla kaba pura, ngin hap ban ïakhih kaba kham tyngeh bad kaba kham khlaiñ shuh shuh ba ngin ïoh ïa ka jingïada khnang ba ngin neh pateng pakit kum ka jaitbynriew kaba rit paid. Te kane ka por kaba mynta ngi wer phi baroh ki paidbah ba phin ai ka jingkyrshan, buh ki jingduwai ki jong phi ha ki rympei ïing jong phi. Duwai ba U Blei un bat skhem ïa ngi. Duwai ba U Blei un ai ka jingstad ka jingshemphang. Duwai ba U Blei un ai ka jingshlur ha ngi. Bad duwai ba U Blei un ai ka mynsiem jong ka jingsngewrit ba ngin shakri ïa u paidbah da ka mynsiem jong ka jingsngewrit. Ym ba ngin sngew sarong namar ba u paidbah u la kyrshan ïa ngi ba ngin leh meng, ngin leh khlem akor, em, duwai ba ngin ym liat haba kum kita ki jinglong ki bym itynnad bad ki bym, u paidbah un ym sngewtynnad. Te namar kata ngi wer ïa phi baroh ha kane ka por, ngin ai ka jingkyrshan kaba khlaiñ, ngin klet noh ïa ka jingmyntoi shimet ïa lade, ngin klet noh ïa kane ka mynta kaba pynsuk ïa ngi, hynrei ngin peit ïa ka 40, ka 50 snem kaban wan na ka bynta ki longdien ki mandien, ki khun ki kti ki jong nga ka jong phi. U Blei un kyrkhu ïa phi baroh kiba wan ha kane ka por. U Blei un kyrshan bor, U Blei un don ryngkat ïa ngi kum ka jaitbynriew hapdeng kane ka jingïaid lynti kaba eh, hapdeng ka jingïaid lynti kaba dap tang da ki jingma, hynrei ba ngin ïoh shisha ban pynurlong ïa kaei ka jingthrang, ka jingangnud jong ngi ban aiti pateng ha ki longdien mandien ïa ka ri kaba shngaiñ, ïa ka ri kaba riewspah, ïa ka jaitbynriew kaba khlaiñ bad ka jaitbynriew kaba ïatylli. U Blei un kyrkhu ïa phi baroh. Khublei shibun, khublei shihajar nguh. Ha u Prah! Ha u Prah! Khublei shibun, Blei un kyrkhu ïa phi baroh. Khublei shibun Bah Ardent ïa ki jingkren jong phi.